lenyar kino Shanghai ke jing yap tangan tung ini sengap kadang migis ngi ke jing jenjar ke basir kai kino Shanghai hadu ki pajba kim sapshu iki bor sarkar nar baru ubru num yap tang nu coronavirus ndai salun sar kin yap ladak klem yo ka bam kino shnong ke Shanghai ki le persya ban mi nalaying wadla dala bu iki bakin shongkhop kumaki isolation point kata ka jing berking da ka bor sarkar ndaki pai ba kim la shu ban chong shet tangan kata ka pulit kidang kem iki baile persya ndaki ba mati ki jing ninjar bar ka jing tersaw ka po kisotu hapo Shanghai apsan million ki breu ki bahab ban shongkhop hala ki jong ki kasa kim yolat bat kim sha ban mi shebar ndrei sunsunai lada pinyu sngeu ka jingkang shila kepala sngeu ngiu hadu kata-kata tung ini sengap kini kisur bekila perta kadai baki om ai bam nyingi man la kasni wadlah hadu kene kijing perta shila ka shila ki pajba ndri nakaling ke sarkar China ru iman kaladon jinge bat kamla shu ban panbiang yeki marba mardi nak benta ki pajba kublai shubun